Paktisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. U General Secretary ka Bharatiya Janata Party, u Bah Wankitbok Pohshna, ha ka 5 tarik u Jymmang 2026, u la ïathuh ba haduh mynta ki don hynñiew ngut kiba la pan tiket na ka BJP ban ïakhun ïa ka election MP shiteng samoi ha Shillong Parliamentary Seat kaban sa long shen. Ha ka jingïakren bad ka Paktisi TV, u Bah Pohshna u la ong ba lada ki paidbah ki jied ïa ka BJP ha kane ka jylla, ka sur jong ki paidbah ka Meghalaya ruh kan kham sawa hapoh ka Parliament. Haduh mynta hi katto ka jingïohsngew ka mut, nga tharai kumba hynñiew ngut kiba la apply ka tiket. Bad hynrei ha ka party jong ngi te ka long kumta ba final decision ka shong ha Central Parliamentary Board. Bad kata kan long ynda la announce ka election. Hadien ba announce ka election kan sa shong ka Parliamentary Board ban decide ïa u candidate. Te nga tharai ngi dang ïohsngew ba ki dang don kiba dang thmu ban buh application, te ngi dang ap ïa kita namar ka por ka dang don. Te ngi expect ba kin dang don shuh ki nong apply. Na pdeng kine kiba pan tiket mynno ba kham paw bha haba ïadei? Ïa kata ngan ym lah ban batai namar ba, ïa, hynrei ki bun ki kyrteng kiba paw khmat ki don. Te ngi expect hi ba ka party kan leh bha mynta kynti ba nga tharai, hadien ba ngi i ki results kiba jia hapoh kiwei ki state. Te ka pyni ba ki paidbah ki don jingshaniah ha ka rukom treikam jong ka party BJP. Bad ngi ngeit skhem ba lada ki paidbah jong ka jylla Meghalaya khamtam na ka Shillong parliamentary seat, lada ki ailad ïa ka party, phi, kan long kaei kaei kaban wanrah shibun ki jingmyntoi ïa ka constituency. Ki bun bah ki issues kiba ngi donkam ban pynïohsngew ïa ka sur hapoh parliament. Te ngi donkam ruh ka support jong ka government. Te katno ei lada ki paidbah ki jied ïa u candidate uba da dei na ka BJP hi, bad nga tharai ngin pynkiew ïa ka seat mynta ngi don 240, te ngin don kumba 241 ngut. Te ka strength jong ka party kan don bad ka sur jong ngi ruh kan kham sawa jam hapoh parliament. Te nga tharai kata hi lada ki paidbah ki ailad kin sa i shibun ki bun ki issues kiba ngi lah ban shim. Ngi kwah eh ban bud ïa kaei ka rukom treikam ba ki trei ki karyakarta jong ngi. Tang ngin sdang da kane ka training kumba nga la ong mynne ba ngin don kane ka district training kaban sa sdang, dan kaban sa ïa state level training ha kaba ngi kwah ba ki nongtrei jong ka party hi ba kin trei shitrhem kumba ki trei kine ki karyakarta shapoh West Bengal ne Assam. Da phi peit, ngi don jingkyrmen ba ngi la nang bun ki nongtrei ha ka party bad ngi la don ha man ki mandal. Te nangne shakhmat ngi kyrmen ba ki nongkitkam jong ka party haduh i booth level ruh kin trei da ka jingshitrhem kumba ki trei ki karyakarta sha kine ki states ba ngi ïoh ban kheit uta u soh jong ka jingjop. Ngi kyrmen ba hangne ruh ha kawei ka sngi ngin sa ïoh ban kheit uta u soh. Ym lei lei, phi khlaiñ. Kan da phi tharai kane ka pisa. Kali jong no kane? Ba ka hospital te ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ïa ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor.